Ïaroh ïa U Trai ha kane ka sngi kaba mynta ka 4 tarik. Ïaroh ïa U Trai nongbuh nongthaw uba na jrong bad ngi ïaroh bad ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai man la ka sngi ha ka sngi kaba hynñiew kum ka sngi ka jong U Trai kum ha kane ka sngi kaba mynta. Hooid mynta ka sngi ka dei kum ka sngi shah jynit kum ka balang ka jong ngi, ka dei ka sngi shah jynit. Hynrei ka balang jong phi ngam tip ka dei sngi shah jynit mynta ka sngi ne kumno, ka balang jong phi ngam lah ban tip ïa kata, hynrei ka balang jong ngi, ka kynhun balang jong ngi ka dei ka sngi shah jynit mynta ka sngi. Hynrei nga kwah ban pule ïa phi mynta na ka ktien ka jong U Blei shi dkhot ar dkhot. Na ka ktien ka jong U Blei ka na Ki Kam ki Apostol. Ki Kam ki Apostol. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 13. Ki kyntien ki ong kumne. Te la don ha Antiok ha ka balang kaba la don hangta ki nongïathuhlypa bad ki nonghikai, u Barnabas bad u Sion, ïa uba la khot Gar bad u Lukas uba la na Karni bad u Manani u para ba la ïoh jingbsa lem bad u Herod. U Terakas bad u Saul. Te da katba ki la ïashakri ïa U Trai bad ba ki la shah jynit, U Mynsiem Bakhuid u la shah jynit, U Mynsiem Bakhuid u la ong, to pynkyrpang ha nga ïa u Barnabas bad ïa u Saul ha kata ka kam sha kaba nga la khot ïa ki. Te haba ki la ïashah jynit bad duwai bad ba ki la buh ïa la ki kti ha ki, ki la phah noh ïa ki. Tang kine ki kyntien ba khyndiat. Nga pule kane ka por, ki dkhot ba khyndiat eh. Nga pule kane ka por te ngi shu kwah ban ong ïa phi. Ngi shu kwah ban ong ïa phi khyndiat. Balei te ka jingim jong ngi ki briew. Ngim lah ban shah jynit ka jingim jong ngi briew. Hooid ngi long ki Khristan, ngi im kum ki Khristan, ngi leit jingïarseng man la ka sngi Blei, ngi long kum uta u Khristan, ngi leit jingïarseng man la ka sngi U Blei. Hynrei ha kane ka sngi ka long kum kata ka sngi shah jynit. Balei te ki bun ngi, la bun na ngi ki briew ngim lah ban shah jynit ïa kata ka jingshah jynit. Hynrei balei pat u Trai Jisu Khrist jong ngi u shah jynit 40 miet 40 sngi ha kata ka khlaw bah, jaka uta u Soitan u la pynshoi ïa u, u lah ban shah, hynrei ma ngi pat balei ngim lah ban shah jynit. Wat tang ïa u duma ruh shi minit ruh ngim lah ban shah, ngim lah ban ïeh, ïa u kwai ruh. Tang shi minit minit ym lah ban ïeh. Hooid ngi la shah jingit. Ka don ka jingpang. Ka ktah ïa ka met hynrei lada ngi dei kum kita ki Khristan, kum kita ki riewngeit, ngi dei ban lah ban shah jingit. Kum ha kane ka sngi, tang mynta shi sngi ngi lah ban shah jingit. Tang mynta shi sngi hynrei shu miet ngi la ïoh ban bam, ngi la ïoh ban sah. Hynrei tang mynta shi sngi balei ngim lah ban shah. Hata ka sngi shah jingit hynrei ngi bam. Shuwa ban leit sha jingïaseng ngi la bam shuwa mynstep, ngi la bam lypa khyndiat ngi sa leit jingïaseng. Ynda la wad jingïaseng ngi bam biang. Tang jingshah jingit jong ngi kum ki Khristan, tang kita ki ktien kiba khyndiat. Ïaroh ïa U Trai, khublei shibun.